Ka don kawei ka khynnah rit naduh na shnong kumne ka wan na ki nongkyndong bah ban leit pule sha kawei pat ka nongbah Washington. Napoh shnong ka dei ka khynnah kaba tip sngi tam marwei. Ka khynnah kaba don burom, ka khynnah kaba ki briew baroh ki ïeit lut ïa ka. Hynrei ki sngi ki por ki ïaid, kane ka khynnah ka hap ban leit pule sa shapoh ka nongbah Washington. Ynda ka la poi ha nongbah Washington em, ka la ïakynduh ïa ki paralok kiba standard hangto. Ong noh mynta kumba phi, phi la im ha Shillong, ha Shillong te la standard bha em. Phi la ïakynduh ïa ki paralok hangtei. Da phi la ïakynduh ïa ki paralok hangtei la kwah ban leh lang kum ma ki. Te kata ka khynnah ruh ka la kwah ban leh lang kumta. Ha kaba khatduh em, kane ka khynnah ka klet ïa ka kmie sha ïing. Ka kmie ka don tang marwei, u kpa u la ïap noh. Ynda ka la klet kumne, ka kmie bapli ong noh mynta i mei jong phi i bym ju leit sha Shillong, i bym ju leit ha Guwahati, in ym tip ban leit wad ïa phi. Kumta ka kmie ka la khuslai, ka la khuslai da ki taïew, da ki snem. Kane ka khun jong ki kam wan shuh sha ïing. Ha ki por ba dang sdang ka shait wan sha ïing. Katba dang ïaid ki snem ka klet syndon ïa ka ïing, kam wan shuh sha ïing. Ynda kam wan shuh sha ïing, ka kmie ka kynmaw ne em ïa la ka khun. Haba ka kynmaw kumne ïa la ka khun, phi tip, ka thoh da ka shithi. Ka thoh da ka shithi tang ba kaba jynjar namar i bapli ta i kmie im tip ban leit ai hangno hangno. Te i la kut lad. Ha kawei ka sngi i ong ngan shu leit noh hapoh ka dukan typing and xerox kito. I la leit, i la rah ïa kata ka jingthoh. Bad i ong ïa uta u nongtrei hangta, ba pynshon dur ïa nga, pynprint, thoh artat ïa kine ki kyntien, Mary, i mei, i wad ïa phi. Kumta uta u bah u la lyngngoh, u ong balei i phah kumta. I ong shu leh beit. Hadien kata la pynprint, la leh kumta, la print lang bad ka dur, la thoh napoh, Mary, i mei, i wad ïa phi, wan noh sha ïing khun. Kumta, ita i longkmie i la leit la ka leit sha ka nongbah Washington, i la kheiñ ja katba ja, long katba long, da ïap ruh ïap na bynta ka khun. Ynda i la leit, i la rah ryngkat kita ki dur shibun bha ki poster ba ong ka ktien phareng. I la tah ha ka kynroh, ha kynroh surok, i la tah ha ki dukan briew, ïoh ba kane ka khun jong i kan da ïaid lynti, kan ïohi ïa kata ka jingthoh bad ïa ka dur ka kmie. Kumta, ha kata ka por, katba ym pat lut kata ka dur, ita shi ita, haduh ba kan da lut, i sa leit phai sha ïing. Ynda i la leit phai sha ïing, ine i kmie i khuslai em, khuslai na ka bynta ka khun, ba ka jah noh, ba ka khlem wan shuh sha ïing. Tang na ka daw ba ka la im ha ka jingim kaba dakaid, kaba im bad ka pyrthei, ka la im ïa awria. Kumta hadien lai sngi, kata ka khun ka la ïaid lynti bad ki paralok ban ïaleit kai sha kawei ka jaka jngohkai ka park. Katba ka dang ïaid hangta ka mut ban rung ha kata ka park em. Kyndit kynsan ka la ïohi ïa kata ka dur jong i mei. Bad kita ki jingthoh ba la thoh, Mary, i mei i wad ïa phi, wan noh sha ïing khun. Hangta kata ka jingthoh ka la pynkynduh ïa ka mynsiem ba runar jong kane ka khun. Ka la ïam hangta. Ka la kynmaw ïa kitei ki sngi kiba kane ka khynnah ka im ha ka jingim ba tip briew tip Blei. Ka la kynmaw ba ka don ba la i mei ha ka jinglong kaba suk. Mynta ka la im ka jingim kaba awria. Ha kata ka por ka ïam bad ki paralok ki la lyngngoh ki la kylli, balei Mary phi ïam? Ka khlem lait ban jubab shi kyntien ruh. Nangta ka shu ong tang kumne, ngan leit noh sha shnong, ngan leit noh sha shnong. Ynda la leit sha shnong, ynda la poi ha kata ka ïing jong ka, naduh na kaba hiar na kali ka la mareh. Poi ha phyllaw ka lyngngoh ba ïa bun briew hangta ha ïing. Ynda ka la rung ha ïing, klap ba bun briew, ka don ka meiduh jong ka, ka la kylli, meiduh, shano i mei jong nga? Ong kata ka meiduh ïa kata ka khynnah, phi tip, pha don kmie ma pha? Hato pha don kmie mo ba pha wad la ka kmie? Kata ka khynnah ka ïam ka ong, ïathuh seh, shaei i mei jong nga? Ong kane ka meiduh, kane ka dei ka sngi ba pynkhuid ïa ka met ïap ka kmie jong pha. Ka ïam kane ka khynnah hangta te phi, mei, mei, balei phi ïeit ïa nga? Mei, balei phim ap ïa nga haba nga ngan sa wan phai? Kane ka khynnah kam ïoh kren shuh ïa i mei. Bad i mei i la ïai ap da ki snem. Im lah shuh, U Blei u la khot noh. I mei i la ïai ap da ki snem, im lah shuh ban ap ïa ki khun. Kumta U Blei u la khot noh ïa kane ka longkmie. Ki khynnah, ha kane ka por ba nga mut ban ong, ynda phi la dep na ka jingpule nangne na shnong, phin leit sha kiwei ki jingpule, lah ban long ha Shillong, lah ban long ha Guwahati, lah ban long shabar ri. Hynrei kynmaw tang kawei, i mei i ap ïa phi ha ïing ba ki khun kin wan phai ban wanrah ïa ka nam ka burom, ym ïa ka jingjah burom. I mei i pa i pait dohnud na bynta jong nga jong phi, lada ngim lah ban wanrah burom ïa ki kmie ki kpa. Nga shait sngewtynnat ban ong ïa kawei ka kyntien. Ka jingsuk ki kmie ki kpa em, ka dei ha nga, ha phi ki khun, ym ha ki kmie ki kpa. I mei i pa, lada ki khun ki leh tipsngi, lada ki khun ki leh don burom don akor, lada ki phong ka sopti kaba jot, lada ki bam ja suda ha ïing, ki sngew kumba bam da ka doh, ki sngew kumba riam ba phong da ka dhara babha. Namar balei? Ba ka pansngiat ksiar kaba ki kup, ki kup da ka burom jong ki khun, ym da ka jongno jongno.